Ka UNI Cafe, kamdai ka cafe ka belongkum kiwei par ki jakabam lani ku restaurant. Hindre ka pher bak labak na kiwei par. Hagni ka cafe, ki jingbam na barjilla na de bari kim yo banrum. Hindre la pinbiang bet tang de ki jingbam ki wala lap batchet de ki try jilla. Hangni ki pad ba ki sotenat banlit bam phansaw, bat ka tungtap, lambar ujabardo. Fi mentalong hagani pertai start mentah ki jengwan gini ki company lani kita ki seng mana sabar mo ki multinational company ki KFC Domino's saya ki wan ra ki jengmam ki sabar tentang gitu ki jengmam ki melong sya ki ba nak mentah ka kot kya da pi bam tan gitu pindan kan ko ka jeng wet akamen te kani ki jengmam ki bangi ayah ni pa kilong bet organic lani ki jengmam tan rai bet kumu phansau ru dei wei ba atrak bhai kan ni culture ka ki priwang ni kidang mot ki bon bam ni kidang mot banga pen KM ya ka culture ni kham pen KM culture akwa baki khna samla ki bon ni kin sngow ya ta ka culture kan to feel culture da ki feel ya culture ki la banya thu ba ja ki wei kan den ba ka bam ka jing rai jing pot jing tam bat ki jing ila kai kan Hangni ki pad ba ki yo ru ban bam ya ka jashulia upu tharo upu maloi bar ka jado Kabakam pia shushu kalong bahang ni om yo shan kabashet no slasha hindreya ka sha kabapalat chispa jaj na shed bed nakiso barki kenjakin bad tika weiru kani ka cafe ngi sa ngi ai chispa sau phau jaj kisha Te nalor kita kisah dan san jai kisah khasi ki ong jajau. Te ujajau nang ta de udon plang jau nang ta de udon so adane da ka pareng ki ong elephant sapul se mi tang ki jaka budon ki hati. Jing sisa ki jing thong baro kha de sasa ki de jing di darang inang mun pengkam. Te sakawe ru ngaya kondo ya we tuman bala khnai phos na po jorhat. Lihat ini ki jingdi lagi jingtung lagi pelang lagi kenbat kan tahu ai jing hikai yang akan ngono bangan lek ini kan kena yo ki jingnang tip nau udah apa go laghat no beliau Nalor kata ki bawan rung ban bam jing bam tin rai hang ni kin yo ru kalat ban tip ki khana pateng jong barim baja namar haman la kawai pa kawai kami la bo ki khana jong barim baja barkum juru ki ja jingele akai ki bradon nado ko por hendai Tipende iya kene kafe ngi dan lai bentakan kawai ka bentah dengan ni kafe ngi bu ya gini man la kimi ki dong ki jingi thu khana kum ka yo luri lura ka pa sentiu angta de kya uklau ba kasngi ti khana amta bon kim tip su itu jing thu khana te ki wan ka bagi dong order sah kani kami kila yo itu jing thu khana ban pule de kawai pat ka jaka dengan ni kafe kawai ka bentah pat ibu tang ni ki jing la kai khasi ka dong kawai ki jing la kai khasi ka blan ai ba ka ba andai ba ka ba nadu a century di kata ka jing la kai ki khot ka khalai kuti sabhoi mau kor ka tia ki khot ki nong sora te kani ka game ki wanda gini ki Arab traders na po Southeast Asia siapo na po kini ki Arab kinong khayi na po Arab ki wanda sa Southeast Asia ka khatsan century edi tingim ti pat menu ka wan cheri khasi jongi te adien pak ngisya mi kini ki mau po iparlok jongai sia mi kini ki mau po sora kidan kum kata ka game mangadan mangah ni te kata ka game na ngihaban cumut dor ba hakapor bu khasi sudang ningkong man penengkam ya kanar bakata ka game ru kadai bakasdang ni hari jongi matang da kanar ngila ban kafe ki ban osrong ki ma ti kadang khat sau teli ki thleu kata ka game si la kai tang hakapor ba ki amit ki lingkha ya ki bri ya ki klau ti ka sempor lai kenta ti ta ki lai game
license ni lek kai kala step kan malah long kenai kan ta te kata ke game long kim bere mentah bon bam tiap su ta game tinggi kwa ben im yang ta game kla bam belang kedai kawai ke baya bami u kla bami ki belang kedai ke game ke bakut hagis nam hadu usnam kenai spa prapo ki dang lek kai hade nang tum jidom lek kai su ban mentali ki jing lek kai khasi kim non su te kan ni ke cafe ke bakam long kerpang ke long ba ngilek kai sok ting ko mau genting siat marbol kla bam belang mau kor katia kitu jing lek kai bangim ju lek kai su kapan kan mau biang kan kena te kawai ru kidan nadu ki barang license hadu ki ba prau po kenai post nam ki wan ni cafe te man chua ka dei ka youth centric la ni ka cafe nam tai kena samla ndai tang na ka dau ka rukom long ga jaka ka jukom long ga bam ka di ki jing put jing tem ki jing lek kai ni kal akala long ga family space ni ka jaka jong ki yin sem kan ki awan man nya bam phan ni pudut por itana ba ka lung ka man se maidan ni wei di orang ba ibala pra prasnam iwan ni sausian hak stayau tinga ka pen long ki bai ngau beli ni mei iwan siwan ni mo ngakali kan iki se bon lamong ka ba pelong pi ba pinwan ni ki ong ba i mei jong i pangklet ti ong na ka bon lam ni ka fi le se da ka bi aso ki jing rai ba bam ni jing ba bam ni kala ban perkan mau bian i ti ka lung ka men se men yo so ba don ngum kata ba ki don ki ni ki bideo ki bawan hang ni ru ki wan da kata ka jing snow ba kalau ka jaka ka ba ai ka jing kia ya ki beliau bahasa pok kan. Ti lemak kini ki jing ka hiong dai hiong ka pila batai ni pakita ki beri banyak. Han ko pi wat jing tip. Dia research ni pi wat. Katanya harus nem hak kendai spa kendai pra bang le research kini. Santali ki game khasi. Te kini ki jing la kai khasi ngapen kala saka business model kan. Nama sepok Brazil ki ngasih try Indonesia ka kam jonga ka dai bang try bagi children. Te kini ki si children apa Brazil nakila Jamir kidi pakauri ni kidi sana budam kisah mo kisana ni ki nu ki jingbam kutia mutia pok surak tengok perkat kan lembah kini ki jela kai dak ki kai sok tengko komnu ki la ban tips pangga business kan ma ki hab ya draw yeng ki hab du no ai ka yeng na jong te ka ju kan ki dia jing dia te ngapen kala business model kita ki jing la kai kan ko sok tengko mau point kasiat in marble ko in out ko to entah bat ka yo pu sian kita san teli game kita ngilek kai mentah hak Islam pok Brazil te kini bawa kasi bepiong ki jing la kai pilih so kan pi wat ditip ngam pi nawat jing tip mau ngalik keleng ai kawan ke game apa Tamil Nadu ki ong palang guri ngilek kai te ngaru ngasnat ba ngilek kai ta game nang wan ceri kasi kadon hak apa balong kan ka Monolith Festival bahkan ni kan Nadi Festival ngara eta game an peni idan kita main ki ong kan ni ke game kasi kan tang setip bahkan ni ke game kasi ngasang menek jeliu manwat kan banyak eta ke game kan tengah yo ke jing tho ngasang menek research ta ke game kan te gila kai keleng ke percaya ta ka da ka phareng ki ong man kala ni pat ni ong ka mau kor ka tia le ni ka khalai kuti kinong lang kadem ki ong kalam kor ka ti kan ban pin kan mau ki por hendai la ni ki surten rai kani ka cafe kam ju temi ki jing rai nong wei Hindrei la pen sngo bed de ki jingrai certain rai ki blar wa hi de ki breu jong kani ga jala ring ka dru bar ka jingboy ka sing ka dha ba ki nangwan bam kin sngo sarong yala ka jang la pen kan maru ha kani ka cafe ye ki por jinglong khinna bala jele akai de ki khinna ha ka por menchwa kum ka soting ko kanyang bol baring bar ki wei ki jingele akai
Pedang la awan ngum tu haus nam arajar khat lai te hadir mang astam ngum tu ngapar khat ka ing kwa ban le kan ngakwa ban le something i samla tengam tip ka i kata hande ngasu ngapai po slong ki bon ba gini kafe ngaru akwa ban sang kafe tengah ong rasa sang kafe syukur tengah usau mo aki fried rice ki burgers ong beli ngam le ka ban yade ba ka jinglong khna jonga kan tengah sang ta ka you and I arts cafe kan ne ka phi bat nga cafe kan ma da ka bang ye song lang armu ila ban ya pleo ma ka jinglong jongi khasi ka long ba ngiem na kata oral tradition bangi pas laneng ngisam kita ki jing tip da ngim dan ki jing tho ning ki department ki kini ki me ipal ni ki kini jongi ki me e pa e ki thu khana pateng ki jing start ki jong ki te kata ka oral tradition para asang ja nama bangi apun kampala di ki mobile ngimi don porsho banyak keren ya khana teng ong bling am sedang kafe haba ki brio ki wan kan ni kafe ki sedang banyak keren ya khana bia kafe deh guys dan yang ni khai na po mukhar but hadin pat untuk ngali sekolah po khasi jantia national school hadin nang tu pat ang alai kasing ngali sekolah po Ram Krishna mission po Serapunji te nga nang tu pat ngawan seselong ngali PU atau po jongin padan kelas 11 12 ngali ki pre university po Shillong College te hadin tu eno AGBA te kadon kajing ki ka curiosity ka jing wat jing tip jong aku mo kini ki kena ki imah po surok kan te kapelong nga bang ani sa po surok sa Bangalore nga sa lais na begini kena surok na lumi kini ki tinjot ki bitor bang im ko maki am na bang kwa ban so tho sa pang ta ka emotion baki ong mo kata ka jinglong ka jing snow jong ki kena ba sa po te kata kapelong nga kata ka jinglong curious jong abli kini ki kena ki wan mansa ke city ko mapo Bangalore te how to snam how khandai spa khandai khat khandai how sejar khandai spa khandai pho hnreu kidang kembasan pho ngot ki khna ki ba phet na ki snong knong ki wan po Bangalore city te ban khen ko man ta bala apoi ha ki ni ki araja snam man ta ki jingwan ki khna ki la nang buon te kani ka jingsa jonga ni khna pat ka penla yang pat komnu ban sok thu khambai ki khna kan te na ka jing song jingsa ringkat bat ki nga sedang mensina kini gitu sekali aja kai pada kini ki rangba ki betre bagi kena ngong kani ka jingsa nya ki kena ka dile kali part of studies ner pisulik ka na ka jingban lang jok somal jong ni kadai part of my studying Apuli Rural Development and Management for Center for Research on New International Economic Order tambah ngam ju kham snat manage for rural areas ka jingkring jonga kadai kini ki kena bagi susong surok Kisa kawai ru kibon bagi gypsy po Chennai. Ngiramot bagi gypsy kiwan sa giwei gidi tama po Chennai pat ki origin ng gypsy jing sa gidi na South India. Tinga spend 3 years ru bat ki kumbalai sinam inga song bat ki ngamdan ki yang song ga ayu nga travel na kawai ga Jaka sa kawai ga Jaka. Te ka ja house nam arhajar saw. Po baga ja ko tsunami haka arfun tarik dong December. Te hadin katu ngalit na sa po Andaman Nicobar Island banyarap itu ki kena di ba sa alun sa tsunami kani ru kadai da kajingarap jong kawai organisation na po England ki khad Rule Children UK te ngi sponsor ba ya kani ka program ki dan kini ki kena apo Grace School apo England ki set inu pancake bolong kum dosa
Ti mana ka janmiat berkuai school ki syat upan ke ketuk pisah baki yo no badi pan ke ki wan ra. Ki pha yang asa anuman kan nga trailais na mapo anuman Nicobar Island nang tu nga trai news na mapo ki coastal areas yang Tamil Nadu banyarap iki kelung kena baja kilong kemi ki bahasa lencap. Sesuai kata ni ban phang ni kuat pinya kenu itu kena kata ka kara jupi. Ba pisah lai sam bagi kena surok apa Bengalut. Pielek kumnu, PM kumnu, piebam kumnu. Kawai kalong ngadan ka identity card mo long ngatray hakoi ka organization Maitri Sarva Seva Samiti tamba kadang ka project ba ong waste wise baki recycle garbage. Tiyan ray abangi crunch pang ki street children ani kita kena surok ni song hakimi suki ngi crunch panga life jong kajing jong tu ki kena. Ngapat ngam so ya e kata te hadin tu nga volunteer ile dia bangan isa bat ki ken. Da ka basa bat ki nga sutuk khampa ya kajing ka jong ki te nga khrong bat ki nga song bagi kena ki badi drug sama buki kena bidang lais na mapo surok kelasang mantan dan right. Ti house nam 1998 ngawan si Shillong sedang ka ni ka rally first rally jong ka si children po Shillong mangisang na po motran sa po si Central Library kadi ka first time bagi beli po Shillong kitip sepang kita ki kena surok. Cái cái xem cái xem được cái cần độ như phi bagi kena. Ka jing sem jong ngaru gini kena kalong bagi wat kedan ka ik jing wat ka basilindet. Kaya tak kejumat ngimla bentip kadai ai ndai ka bang asu sem kelum kadai ka jing lai luat ki kwa tak ka jing lai luat ka freedom mo they want the life to be free teng gi sa abuse sayeng sa kidang ki kme ki pana ne mena sa le ben lani ki bon ja ki jing sa le ben ni kena ti ki pet na yang tengah kwa bentip bali ki pet te dah ka bang asong mat ki ngai ni kena ki sedang mat di da ka blet ti kata ru kapen kurios wai ngap kum ki ari le dia ka beli kai ka pelong dia tu nang langa kham ngam jeliu ya kata ngasa kham sutu kan beli ki ari le dia ka beli kan ti kumta ngala ban ai training ki weru ban pen sutu ikinong hikai school ti kumta ru hikai kini ki MSW apo Jorhat bakin sutu kumno bakin long ki social worker kan ti da kata da kini ki jing hikai ki bangayo na po ki surok kan ti hadin tu ngasa ru sapo Nepal bat kini kena surok kidang khatwei ngot ngi ai training ki kumban ru banai mentah kita ki sit sedan po Nepal ki along street educators okay tinggal travel all over India except Kashmir ba Kerala mga patpoy they how 2013 bangawan biang si Shillong nang kadaw jong kajing sitam te dang awan tu ngamtip bangan ayun nang suktia awi step I want to do something ni apa bane kai ka bapla ba hangni po kari le jong ta mangamtip kai kata ta I want to do something with youth kan ka bai dei baki kena samla to so kata ni long kini ki lai snam ki kena surok dei ki jing kendu ki jing sem jo phi ki jing kabam kan di ka thak kadam kan phi ka to ka po nga im khasan ka sisngi kataru kadai dang kedang step gini kena ngile ya tami tinjot iki Victor iki plastik tidak itu ki plastik ngi le dia kini ki Martin jot mo tidak itu pisahi ngi yo ngayo ban mantang si sengi de kata kapen kemen bahai ngar marba tak ba embat ki itu ki kena kisanya kan nga kisang banyak tu lut ya ka story joki namar ki ong ni ru dei we ni pedeng jongi teng sa so ki pulet manghap sa apak teng sa bik har krong ti kini ki pulet par ki sim spok spok tengka nagi kena tengaru maba kudang mod bangaru ngadei we na preng jongki ngaru ngailang spau tengka kai na mangaru ngabret no ka ID na marba ladang apa ni ka ID nganom sa so atu pulit ndai kini ki kena pat kinom sanya nga tidak ka bangale akom tai ni kena ki ai ka jing sanya nga ka nyoki thu lo de ka jing ka baki ki ya kenduk balai ki pet na yeng balai ki od iladi ra ka blet balai ki sang mandi drug balai ki thok iri ka teng menta we kena la da pi kenduk menta surok ono ka teng rabi hadin sitayo pinya kendo biang ong keteng raju hadin sitayo wa keteng rames teng klep no ika identity la jong ni ka keteng no jong te kum ta ken ka pelong yang aba na ka bang atre bat ki ngamnang ka keteng ka thlet man ta tang la anang man kan keteng Tamil te hindi nga su penan kam da kata ka ika sap ka ba ayu blay am ngadro nga tray do up la ni daw ki dieng ni draw po madang tang ban ketika tools communicate kan te kata nga siyamba ka I use art as a medium of therapy kan kaman pen pen sautu ya ka jing embryo limba ki art kan ke ai ke belas tang do bawan pai ban wan ran khle biang ki balarim ke UNI cafe
kala long penban kalat ai kam ai jam ki khna khasi kin thup iki shin rang bar kin thei ha ka ba ki samla kin thei ki pen pawe ki jinglong kar pang ka jan kar shwa ka ba jura e ka puram ju ki kin thei khasi kini ki khna ki betrayang ni ki yo ala ka jong ka tulap ka babiang bar kum juru ka rukam kin show kin diam bala pen bo ba do ba wan phai kawai dah kejing dan yang kini kena em realize ba la dengan syam ba ka ngala redefine ka what leadership dan ni tahu nong yelam tentang yelam nakmat kibriu kibut nadien dan ni yelam nakmat nadien nenga perlu kan create the future leader kan hapeng yang kini ki team ngi khot iki cafe crew kemudian ki air hostess semua ki ki crew tingi rung khot cafe crew iki ti kidan ki uniform bagi pam tinggi man laki miet dan kini ki pan ki beri ki jing ai jing mot dan ni ki feedback mo dan ni ki jing song pang kafe ti ki ong beli kim phong nak da ka jang kerja tinggi man kini ka kafe ngi improve dan ngi pen bakat kum ka jing tho jong ki beri kan bro khai tiu kwai ngi mai nomor ba dan ngi ai kwai ngi numla ban khang ngi ka jing ta sun pathan ba ka jing bia mangi hi ban haban sai tiu kwai ngi du ai ngi po kafe ti ka wei ru ka long ba ngim sya ban diskret namar kum ke jinglong kasing ide ban buram ya kita men ki kro ki bela rang ba rang ki kena ladang di secret no Ahmad jong ki tingi penikai ki tingi ngidan be kum ke jing seng teman ong buram ya kita men ki kro kan mapin sobhaw ya di secret tingim so ila da ki brio ki ong man chu tu bang diskret nam so en ringi kwa ban penne ya ta ke jinglong jong ki kasih kan mene pi ong ba ki dan pren ki ki kena ki ba kaki kafi keruma dan kiba wan ki langsung ke bedok kiba so buki bijarap di pihak betai ke tandiat ti ka jingdan yang ki menta mo long menta ki kisim decision hi tibun mangali jing nai sabar ki decide hi lani kisim hi ka rai e bakin le maladang asu bat ai than mangaru kim long trai menta ki along trai be ki atip na dong sedang na du ka thiet ka pet ngidan kena balik la ka ayo unir u dei we na ki kena surok bang la ju hikai teng mencapu dang prasna mentau la prasna udan bat ngah ni antara ada kidan gini kena ki basu lum parking you tak kini kena kan thai pat ki de ki balik sajan sing ki breu te kawai ka long ba hang ni ki yo ka tulap ka babiang ti tu ki tips ni te ki jing ai subha ki breu na da ba mang ni pelang gitu ka tu pan ni ai luon ni kini ki kena kan ti ka long jaka ba kini panram na ki breu da ki don kam kan no ka balong kerki hayeng kum ka baikot ka dawai lan ki pang stam kam no kam li panram su mengila penbang ka luon ru yakin apa kan ka kafe kan ki along kan ka kafe ka along self sustain da kata ka jing arab napo Austria dan berap na Bombay ki don berap na China dan berap na po USA ki bon bai berap engan dai mentapang im kam su jing arab makala ayang hi laki jong kidat kan